kublaya pi baro kakerteng jonga kade aida me shawan kar bat ngasong ngasa apo laimer nongse apo shlong ngiadon laingot chipara kan thai suda bat mga ngade baningkong do bat ngaladap ru ya ka graduate na po sin Edmonds College ya ka social work background kikam kiba ngasong tenat ha ka jing MH te kade ningkong ba ngan roi bat bangan ngam ikijing roi bat nalo jong kataru ngasong tenat ban krekot ikikena ban shim tuition yaki ban yaliakai bat kiwi ru ngalas dang ban rai na do ba ngadang ridhi bat ngalas dang ru ban rai hayeng mani bat i mei bat i papa ila ai men sim yanga bat kumjuru ki parlok bat ki bahayang hasam kaba penlong yanga bangan syembenta kani ka surken ut season 2 kalong ba ngakwa ban lat yakini ki stage fright dan yakini ki crowd fright namar ba nga kham long nga shapting bah ban rai ha ba bun kibriu le se kani ka jingwan shimbenta jonga ha kani ka surken ut season 2 kala ban yarap yanga bangan light na kitu ki jingting ba ki jing skir baro ka aim in life jonga te kalong ba nga kwa hi banlong successful person ha ka jing im jonga bat kum juru nga kwa banlong kanong rai hi ka bapau ha ka jala ki jingmentoy ki ba ngayo na kani ka surken ut season 2 lingba i mam laptiang iba la ai ki vocal exercise nga bande ila airo ki vocal exercise bande ki high notes pa ki low notes nga sngo ba kini ki exercise ki ba mai ila ai hanga bande ikini ki exercises man kasni hayeng bat kum juru hang ne po don bosco kala yarap shibun yang bangan na bandrai ki jingrai ki bangam la rumun sha bandrai henry menta ngala la iki bandrai lingba ki vocal exercise ki ba imam ila ai yang bangan practice man kasni hayeng bat kum juru hang ni nga kermen hi yala di bangan poi syakathong hakani ka season 2 jong ka surken ut ka jing tmu jong ate ladanga poi syakani ka thong hakani ka surken ut season 2 kalong ba nga kwa hi ban pentibet yala di haka rwai ka siaw bangan poi hi syakata ka thong ka ba nga angnut hi na du man shwadang ret koblishpun